Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ke NPYF State Meghalaya uba wailat mikishla hene kesngi ula ajing ro ke sarkar ke balashim ke sinjam ban ajing kersha ni ki samla pule lingba ke Chief Minister Scholarship Scheme kepadang sian nak liang menteri rangba ula berpendapat ba bat kumba prapo hajar ngut ki samla pule kin yo ajing mentai uba shila ula yathu ba ke NPYF kan bu ke help desk ban ajing rap iki samla ban thap ke scholarship hak ba ke scheme kan sedang hak ke mang tingka ke bathamai ke NPYF kalau ai khoblei shibun ni menteri rangba ubala shim ke sinjam ke bathamai watla shibun ki scheme ki bede bat ki samla ki ba ka sarkar kala sedang shu ule yathu ba ke NPYF kan pli ki help desk hanong ba shilong hajantia bat Garo Hills ka jimut hi bangi khot yaki menta kasmi hangni taka main hi ka jimut nakaliang jongi ka long kan ai khoblei ya Chief Minister badon burom jongi nak menta ka initiative ka jongi ban sedang ya kenika scholarship scheme ru thamai to ai kapteng ka Chief Minister scholarship scheme ha kenika scheme kumba ila yatho ha ka budget ba kumba 30,000 ngut ki sabkhon samla jongi ki ban pendep ya ka matriculate lani ka class 10 kin yo ka jingyarap ka ba 3,000 shisnem hadin bagi pendep ya ka class 10 teka ne kan sedang na kaneka financial year kapanwan teka menghi ni kwa ban shim ya kaneka kabuban ai kublei yau Chief Minister budon burom jongi ubabar khat jangai na kabanta ki khon samla bat mdei tang kaneka sin kaban kong henry laringi pek ya ki scheme ki barim ki bala don lupa ki balong ki youth centric nado ka CM Elevate ke Yes Meghalaya ka Prime ka Meghalaya Grassroots Music ka Hello Meghalaya bat kiway te kini kilong ki scheme ki ba yarap shisha ya ki kon samla ki jongi te nagta ka daw na kalian jongi ki kwa ban simye ne ka kabuban ai kublei ya Chief Minister bada ka jo ko poro kum ki bapet ya ki kon samla ni kham yo ki concern hi na do ki scheme ki bala don lupa don ki kon samla kham tam ki be dei na ka po ka thain nong kodong ki kham shem jing ban apply lani ban yo jing tip kita ki awareness ki babiang tenakaliang jongi kum ki National People's Youth Front mo ki bapet ya ka ki samla naga party ni kwa ban offer ya ladi ba ngin sedang ya ka help desk nakaliang jongi ban yarap ya kini ki khon samla hakabe dai bat kanika scholarship ro ha jo ko por la ki do shem jing ban apply bat kum jo ro ya kini ki scheme te ya kani ka help desk ngin sab ajing tip ka ba company kham tam ya ki details kum no ba phila ban mo pen tip shani lani kum no ban pin ya kando ban ni te ya kani ngin sa ajing tip haden bat ya kani ngin sedang shwanang ni na Shillong bat kum jo ngin sedang po Giant Hills bat kum jo po Garo Hills te kini ki dei ki ba nakaliang jongi ni sngau comment ban ni ai kublei yo Chief Minister ba parkhat chishai ki khon samla ki jongi larangi pek tang ya ka budget ro larangi compare larangi pek ya financial year house nem 8,000 khanriu ka budget jong ka sports department ka long tang yo kundai crore tang ba larangi pek ha kani ka financial year ko jong news nem 8,000 apusau ka po hedo aspa atnyo crore ya ki khon samla jong kene state te langba kan san sa shisen nga kwa ban ai kublei ya Chief Minister jongi uba perkhat jangai nak peta ki khon samla ki jongi te dakini nga sa shisen kani ka jingmut jong kene ka press conference ni mata kasni ban ai kublei ya Chief Minister langba kene ka scheme ka scholarship scheme baula stang langba kene ka session hakane ka budget session baula penbana ro kadai ka way na ki baik ladanga ya keren ya ki me ni scheme mo ki ba kane so sarkar kelas sedang nga tharai ki mod hali ka CM Ashore ba la sedang la begini sedang no te kaniro ko de ka way na ka scheme ko ba ya ba namar kum bangi tip hi kumba mo nyopo percent po ka state jongi bodi dang de ki no rep te bat nang ni major hi ka ba rep ka bede ya u ni ari cannot but ya u bru le ni sensar le ni kwai tengah snow komen ba sarkar kelas tangi ka CM Ashore nomor mila shay yo iki complain naka Porsche ka porro ba haki por nomor hakane ka juk ka bamantala bon ka competition tingi yo iki nong rep ki la bon ki ba pli
don ki por ba ki mla shu ban ya compete ke market na market dor kala hiar pala te kam ya hap shu tang bat ka tu ka ba ki pendut ban sumar lene ban transport lene ki tengah snow komen ba ka sarkar ka wan lamba ka ne sim assure scheme ba kila ngin thet ya kini ki mar hata mut lada ki hiar pala ya ka dor jong ka yo tengah ganir nga ai kuble yo sian tengah kumbanga ong pila dang ya keren ya ki initiative jong sian tiki bomba namala di mo men ni yo ni ka siam solar mission ka siam ni ka rural connectivity but kibala stan labut ke ladanga ong kumbanga ong menta baladanga keren ya kita kanam kutyo te Henry ni sno komen chika de ye bau siam mula stangi kini kan long shisha ka jinjarap ko bakraw yaki nong rep bo state ko namar ba kubalong menta namar ba nakalian jong siam ro tang su announce ta kumno ban apply leni kumno mano ban pet ya ka to ka euro namar tang yang ni pat yo e ki details ki babiang te Henry ni kwa ban sim ni ko ban ai ku blek but at the same time ban ai ka assurance ki khon samla ki jongi don teng mo ki bapli wat mentaro ya kan ka scholarship ka badai na po ka central government ki bon ki bapli ki ba menang ban apply ki ba sim jing mo jing thot ki paper ki documentation ki kita te ni ya kan ni ro ni kwa ban offer ya lade na kai NBYF ba lada ja dan don kum kita ki jing panda usia mula ai yang ki details ki biang nomor tang ya lade ro menta try wat ki press ki pat yo ya full details ni yo tang ya ka kateng jo ni ka sim bat kai ka jing ra ban kai ka assistance ko ban sa yo te onda la yo ya ki details ni ro min sa share ya ki details kum ro ba kan ki help desk kan ya ra ki konsam ya kan ni sarai usia ro la pencahi kan ni kan long kan ya la ka jo kani kan long bai kum ki ki jing ra ba ki mentangi ni ai kum kan ka CM pension bat kini ka CM bayarap ya ki long kome kadon ketuka jingerap bangi saya te kaniru kan long kumtur kani ka namar kepisah kala don lepa milabo bat usia mula pensyahi tharai bat kani ka umbrella scheme ro ka jinge kani ka jinge kani ka long ba namar ka dili la ka central government ban pelai ka pisah bat nakaliang ka state government ka persang ban wat ya kilat lenti kumro ban penklo ya kani tang baka jinge ka long hang ni lada dai bakum ki wai ki scheme bengila ban aya advance tongin pelai chwa na ka fund ka don bangi ngin pelai ka to scholarship tang baka jinge bat kani ka umbrella scheme ka bo nawan central ka long ba ka to ka pisah ka wan direct ba hapoki tang account joki temen tala ding pelai advance tesibo ka to pisah kum nungin yo biang nomor nimla ban pan yang ni kena te kata ka de jinge tang ba ya kan ni sno tho ba kan ni kam dai ba ka to ka umbrella scheme kan ni ka de scheme ka bala bo ka pang na yang sian but there will be no delay ha ka jing pelai pas ya class 10 ya ka matric up post matriculation kino ka bala pas kila bana kumat kam mga ongi pimene na marba kumba long imentar maring pat yo ya full details jong kan ka scheme tang ba ya kumentahi na marha ka to ka yuhi ka clearly hi ka ong baik grant of 6,000 per annum will be provided to all post matriculate students ta ya mentahi ka ong baik kumta te dalam tusun yang aban comments halor kita tengin saya up ya ka proper details jong kan ni nomor kila ong ba kan ka scheme can start after this financial year.